और Kapatisi TV. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Khynnah Integrated Territorial Organization haga khatwai trik unailar aca pusan kalau ujor hau menteri ka sorka jella bakmi yakatnat animal husbandry and veterinary uba al hek halo ka jingshalan bi an yaki masi syakari Bangladesh bar ka jingbam dan ki kendon an ki ba perking ya ka jingwan ra yaki marat bam do nabar syapok ka jella Meghalaya haga jing krem kala pathai khubor president jokaseng uba don bok khar uloong ba ka Jingkhaïi be an yaki masi syari Bangladesh ka pau na ka jingyok kurup jangki sipai BSF na kapor syakapor bar ka jingbam dan ka an ka ba perking ya ka jingwan ra yaki marat bam do na bar ka jella kala bu jingma ya ka kot ka khia jangki pat ba shu uloong ba kini ka Jingkhaïi be an ki pelong ru ya ka sarkar jella bandu ya ka khajana bar ka kring ru wat yaki Khynnah ban pep Skul shiteng por kumba pila tipi bat pila ji license menchwa ngila ye kandu yo Raju GHP Raju atau kopor udah principal secretary badai pe ke veterinary gila dawa ban penlong legalize no habe ya dai bat kaneka mar ban supply support Bangladesh lane ban khai masi support Bangladesh te mentaga sing gila wan bu ye kaneka dorkhas ka ban bu no ye kini ban penkloy no ban bu ye kini ki entry lane kita ki check it habe ya dai ye kini ki no ki mar ki ba dai ka balang kamasi kasiar kinu ba wan nabar kita kan dai kan don ka checkpoint kabanla banditek arpsau 24/7 dan arpsau kanta hapo istayo but hagani ka jingi yakran nakalian jo I laong ba kai ka bangila dawana do license namun shwa kla ya process put but shen in pleno but ya ka juba pin sa panchai ma I ka kamha but ko rung akwa ban pha ka korwa ba balai ka senjam ba ka pelong ya ka hito ban penkan mau yang ya sarkar ban te lakam ya kini ke jingwan ke bayu nomor ba hadian bangi yo jingjur na ki nong khaisiar pat kumju na ki long me long pa jong ki district ka ba khamya ba kan ka kam ar number na ka kam bean pan supply kinu ki mar sapo Bangladesh nomor ni smokya but ngindala survey ngindala ngam kham jeliu ya ni ka kam ngilap pa kan ka drop out lan ka jing pep Skul ki Khynnah kadai pakala jur kan ka kam khai anamba kata kadai ke jingsha nomor Khynnah untre shopan Skul nomor ula bang ban yo ek pisa pat ban ek khai kata ka masi dan kata ka ser dan kata ka no mar ka ban khai shopo Bangladesh par hakawi kaliang ru bangi dang ima shushu nomor ba let's say hagani ka jingdon kan ka national security threat lingba shopo Bangladesh pimla abantit nomor ba ya mentah ye ka jingya dai ka Bangladesh Pakistan kila ban se ka la don ka jing jaslar naba hapdeng kan ka ISI pat kila ru ban thong ye ki ni ki jek ko jong ye ki ba philai hi ka jingwan rung kinong Bangladesh shani ban ra kita kitiar ki ba mensau ka dai ka clear ka bla pun ye ka don jingmai ka state ka jongi nomor ba la ya trade do mase yo bre ki jek jongi ka trade chatai do mase andre ka Bangladesh ka trade ne yo bre to kitiar ki ban pensau tengi indala ini ngam jeliu ya kan kam ngila snowday pan pentri kam no ya kan ka giat wood ban check ya kan badla ka government ka fiel hapo gini ki banai kumba ila kular yang hapo ka arbanai dan ni sibanai steng ngimban sengi haban shem ingin ditak hi bat ngin IT no pas ko wiru nakaliang ka jong hi long ba kanu hi kamar ka ba ki bu stock hang ne dan ki don gitu ki sem ki ba kita ki gaushala dan ni gitu ki sem ki ba nang ne hapo state lada ki supply shabar kalong be illegal kamdon ro kano ka balong legal te henrei kabaki yatrit pahane ya kata te ban ong legal ro kamlong clear kamlong china ka lor nakalian joki ki ong be baka dei ka triat pat dei kali pertho pat habe dei bat kini ki rokom check kini kitai kibreu ki jongki kim long ki ba active lane kim dan 24/7 henrei ki check tang hakapor be kilai henrei la ki pha ki hakapor kan ar je singit indon shu ka balai te nakalian ga seng ni sungkhya namar ka jing triat ye kini ki mar ki mata shabari kabu pat ye ka jingma ye ka jalahi bro ko bai ka ba kila ban pensu ki ni ki foreigner ni kita ki Bangladesh illegal immigrants kila ban pensawa hangne ta ka ba shirkai ta daw ngin ni long ki ba pingor ba husiar
wan ban pan kemau bat pan kloy bat ngibu ru taka ultimatum dan ka deadline je ko government la takam le ngin shembet kat kum kelenti jong ka an bangin kem bangin bat ngin IT no jiki kan dia beli nga ong ye pinga pen sai namar hadin bang yo jiki Jingjur ngam kwa ban pan pau ye kata ka district ngam kwa ban pan pau ye kata ka kerteng jong kita ki kami ki pa hanrei lada kim ai maki kata ka signal la kim batai maki ngin tip chno namar ya ka survey hi ki le ki long kami ki yathu ingi baka kawan kuno kata ka jingpang ne te kam dei su katren hanrei kala dei ka sickness kumbang keren meneng la ban biang dangshan ka hitu ka yo kem langut ke badai ki genuine bangladeshi par ngila IT ru bat ngila dab hajir ru akhmat jong ka BSF apo ka IB bat ngila lap hiru bat hawa kadai ki jing shisha kumbang ong ye phi menengan ban biang da ba ke jat bindriu jongi tang ban yo bisa tangkat no kan ni barok khat ke jat bindriu hendrei don ki kat tu kat ni ki ba kemen tang kata kasan 1000 ki triet do merat bat nang tei bat ki triet do brieu katu ka bubu ka jing ma haidor san spa ani san 1000 kat ba ka jing im ko jongi bat ka badai daga kro. We are giving a very valid point and also suggestion that whenever we are bringing the livestock for consumptions in the state of Meghalaya, we don't have a proper healthcare center from the government of Meghalaya. But I told them, last 2 years we have received the sanction from the government of India for the construction of the health check care center of the livestock. So that is the construction is going on. One is at Narang, Riboy district. One is in Nidanpur in the Garavil district. So that is under the construction, and we are also telling the department time and again to speed it up because they have got complaint from not only from the HITO, so many organizations have given the similar complaint regarding the bringing the unhealthy livestock to the state of Meghalaya for the consumptions of the people of Meghalaya. So for that reasons, there are a very, very valid point and very good suggestion, which is given by HITO and previously with so many organizations in the past, to set up our own health check center to check the livestock, the health of the livestock. I told you we have already got sanction last 2 years regarding the construction of the health check center. So that is the construction is in fully progress. One is in the Nanpur Garavil, one is in the Riboy district in Narang. So that is the full swing is going on, but maybe soon and maybe few days we are going to be implementing either one of this, the project will health aid center will be will be implementing soon. Wat penleno yakni kakabu ki sopti etho ki babha bat shongdor nadu saw po hajar hadu hundriu po hajar tingka menta philaban yo hagador lai po hajar tingka ya ki sopti etho ba shongdor hinyo po hajar seneng pinyo tang san po hajar tingka tang kata ka wei ki sopti ka de ka wei ki design tang na ka benta jongpi wan jit nok loi na molai moro bat na mot pran pho no menta hau khandai saw lai hundriu san pra hinyo lai pra